15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Naka jinglap usamla man bahafan kon lengba ka right to information RTI halo ka jingpenlut ka sarkar jala ya ka pisa balamang naka National Health Mission NHM bat naka Pradhan Mantri Ayushman Bharat Infrastructure Mission PMABHIM hakatanat ka koi ka khia uniu samla hakar par truk jumang arja penriu ulalai banbu da kasithi haka office trekam ba wailat miki shala menteri bedaikmi ya katanat ka koi ka khia bat kumju ru haka kamra trekam ukon rat ke sangma menteri rangba ka chala ban pan ka jingshai halor kani kaman habakren siglat thai khubor ba man bahaul ong ba sarkar klade ban pensai pai ba no katnu tili ki PHC lani ki CHC kibala bianglut nadong chadong khamtam ha ki thai nong kandong kibala yo jingmantoy lingba ki te ki mission ulong ba ka sarkar ka de ban pensai halo ka jingtrai kam jongki ni ki mission ha ka jala bat katnu ka pisa la penun kam bat katnu ka pisa ka badangsa hadu news nem pementa nalor ka tau lo ongru ba ka sarkar ha ka jilam ka NPP bon sien ka jukren ya ka roy ka pat bat kayo ka kot ha ka jala hanrei lada ka koi ka khia kambiang kamdon jingmot di ban kren ya ka nakaliang ka jongahi kumwe naki nongwat RTI kat kum katu ka RTI ka bangalalap ka jingtawa ka jingwan jonga banbu da ka jingtho ha ka office trekam jongu menteri ka koi ka khia kumju menteri jongka sarkar jala ka jongi kalong ba kalade ka poreki ban pensai pai ba no te namar belai kilade ban pensai pai ba no katnu teli kita ki PHC lani kita ki CHC ki sop sentar ki balabiang hadu kini kisni ki bang mata kamtam syaki than no kandong namar ngiyos nakapor syakapor ni ju osngo ya ka jengut jengnam jong ki pai ba jongi ibasa syaki than no kandong hakabia dei bat ka jing bambiang jong kita ki tiar ajung sumar ha kita ki la bende ki district hospital la bende ki PHC CHC sub center bat kumta ter te ka jing dawahi na kaleng jonga kalong ba sarkar kala de ban pensai kan kanu teli ha kanu ka district ayu ka balayo jeng mentoy bat kanu teli ki PHC CHC ha kita ki district ki balayo jeng mentoy lengba kini ki arteli ki mission kata ka NHM bat kawai kali ka PM abhim nangtar kumju ka sarkaru kalari ban pensai ba kadu kai ka jing terkam hadu menta hadu kini gisni bu menta jong kini ki arteli ki mission hapo kini ka jala jongi nangtaru ka sakawai kadu ka pisa ka bala penun kam bat kadu ka pisa ka batangsa hadu unius nam ba menta kumbalong hi menta ka sarkar MDA mah po ka jengelam jong ka NPP ngiji bunsien pakalet syaki bun ba ki jaka jong ka jala jongi lani ki isnong ki badon po ka jala ka jongi ban keren ya ka roi kapar ban keren ya ka yo ka kot jong ki pat ba kamtam ki pat ba ki basa syaki thai na kadong henrei lada ka kot ka khia kambiang kai ka jumun ka kamdan jengmot di ba pen keren ya kata karoi kapar bat ru kumju ya kayo ka kot jong kipat ba namar kumbanga ong epi ba kani kadi kapenta ka pakongsan ka kapa mo kup siliang usem siliang udi ban yo ba udi ban yo bantarang kumju hi kamtam kipat ba kipasa sa thai na kandong nakaliang ka jongai kum we na kinuwat RTI kumbanga la ong hi ba hot hak tu kipor ki banga pensai pai ba ka kadi tang ka mo step ka banangkong ka ba anwan banbu da ka jingtho suwa hak sarkar lengba mo u menteri bari pe ka kwai ka khia ba menteri rangba tele si min siapa hadian wala da kim respon kamut kala bendan ka ikan selendar kata yo le si mo kala yo ki kila penjak kelab yo resi kani kapisa kala aja ni kila pendon kam bakla no hei ya kata nyimla bentep ai ba ai nakaliang jongai te ngamdon banau
atahi kajing tawa kapa nakaliang jong menteri rang ba kunju menteri badipet ka koi ka kia kini ban pensai dek halor kan ka banta baladakin pensai kamut kala bandan ke selendat ngala pensai pa ba ha ka bi dei bat ki arteli ki fund ka bot kata gede ki fund ki pala sponsor bo adaka central government te kawai ka dei ka National Health Mission bakawai pat karika Perdana Menteri Ayushman Bharat Infrastructure Mission te nganong patai banyak tansu namar ba kumba ngan penkan mai pi ba haka art penyo bat art patrek lamba jong kilap patai kubor ngala pensai pet ba haka biadai bat ketu ka RTI ka bangayo na Ministry of Health and Family Welfare and NHM Finance Division jongka sarkar pereng katang sarkar India haka biadai bat kiduki funding nadu usnam arajar arpau bat hadu mentah usnam arajar arpenriu haka ba kanika ministry kala pelat pisah sa ka cela ka jongi te katkum ka jing ui mah hakatu ka RTI kumbang la pensai hak tu por ngi ibak ka kadon kata ka jing bambiang halor ka jing pelut baru kumju mah ka jing pedon kam daka ka jela ka jongi te nakaliang ka jonga ngasngohi bandong bat kumbang ladap ong hiru hal tu kopor ba kakot ka kiai kadai ka pakongsan ha ka jengem ka jong ngi ubriu ka ba malakas ni te kumta nakaliang ka jong ahi kumwei na kinongwat RTI ngala ong hiru ba sarkari langba menteri rangba lani menteri ubadi pet ya kakot ka kia ha ka jela ka jongi kila dei ban pensai pat ba no ha ka biya dei bat kini arteli ki mission kamut kajing halor ka kajing yo ya kapisa naka Ministry of Health and Family Welfare bat kajing pedon kam kumnu la pedon kam ya kapisa kapa ka ministry kala ai saka sarkar jala kajongi Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya